Yang sumabay hindi parabangay patiparok sa sinpat nagabanta kanika jingkren nagtin jong blay maswabing peteng niya pandemic ni ajing duai. Iwan akhmat jome kukpajing babneng hani klimat. Banangu eme si sinpat nagabanta kanika kabu kabamathau nagabanta jongi iway piway hakbingla panyos ngagtin jome. Kipenemrit irade ha kajing penyak kajome blay. Mendoran kat banga uban kran baja ki parlo nong ngap bar khairu kumju dawju mesti mo persai bor yak nong thok ban thok tin jome kumtaru men persai bor ngi habangin pule ki in sutku bangila ban pediang ki nu jongi bag jumu jum khat jongi ini barok ibu tibi panak teng jisu amen ban peteng biang ya katu kajing kran jongi ha kini kisni beladap no bat ngile kran syapang kahima ka jong blai kabadon ru ya ki hukum ki jong u kumba ublay ulong bobam jukut kumtaru ki hukum jong u ki long ki bobam jukut par ki long ru ki bam la ban kala lanu ru ya kani ngila ban puli ka tukane ngi khot bible nang men su thu ya ki jing shisha ki ba ten jong ublay ki kai ngi ni pai mentan na ka kitab sam kanong ba prap khandai khot ka balai prosau hang ne ke thu yangi vai ka ai ka ba ublai ukran kam ju kelar kong ne yala ka jutang nganom pun khan lem ne pun kala ya kata ka blami no na kermiang sintul jonga kata ka dai ka jing kular ka jong ublai how david o yala ka jutang nganom pun khan lem ne pun kala ya kata ka blami no na kermiang sintul jonga kata ka jing kran jong ublai Bacisin bu blay lokran jula syu ban kala. Bat kham tam kan no kan long ya ka ai ka bula tho le le. Ni pai ru na kitab jong umalaki kan nong ka balai. Kar khat ka ban ri ho ne ke thu engi syapang ka jing bam ju kala jong blay. Ni syu peteng ya tu ka bang le puli ma ka ngi. Na banga utrai ngam ju kala na ma kata kan bam shimla bam do no ya pi ko pi ki khuru jakob. Ngili puleru na ka chiti jong Jacob long baar kar ko kan riwan nyau ya ka tu ngada pule no me pule syu menta kasngi ni pai se ka wei de ka jing keren ka jong ublai lengba kinu tul pa jong u ngila ban shim ka ta na kitab jing khan kal nong ka ba ha fulai ka khot ka khat khandai ha ka ba ublai keren syapang kanu ka ba ublai lakran umla syu ban kala ha ne ki kitab jing khan kal no ba fulai ka khot ka khat khandai ka ongum ni ublai umlong ubriu ba lam ler lam ne khun ubriu ba kala ka bamut ya ka bola ong le lani ya ka bola kran pendap no kani ka jing kran jong ubalam hau balak da ka jing persat sim ka jong ublai ukran ya kata ong ba ublai umlong ubriu ba kala ka bamut lani ukhun ubriu kata kamot ba ublay julam ler ban umla ban kala ka bamut ru sisim bulakran kayene bam jukut nginya pet ya kanuksa kendiat na ka bible ha ka jidai bat ka rukum sumari hukum jong blay ni yo iya ka jingjia ha ka po jong Joseph na ka kitab Genesis kalong balai fundai pan nginya pet juga khot ka khandai yang tu hakaba ya Joseph lapen syoi da kalok jong Potiphar ba shimlok eka la ne ba thia barka handai Joseph ukran da ka pasai uong kumni arang chupet no nakatuka benta ka buong kumno te ngala banle ya kani kababamman ba banle apop persya ya ublay Joseph utep ban klim lani ban shim ya tengah jong weipat kalau ngajing klim ba ka pop ka bakrau persya ya ukunrat jong Potiphar persya ru ya ublay jong uba umani badunget ya kani ka hukum labsap ru ha ka hukum kamdai ka ba Joseph kamdai ka ba syutip hidlade
Hendai kadai ke boleh yok pateng na kikpa kikmi ke jong ya ke hukum ke ba ompai semua thok hakim malung keniap. Kata kamu Joseph ru adaptif ya kita ke hukum ke jong blai na adu budang red. Kum ta usung thok bara unia thia bat kalok ojok Potifar pun kanya ka wei ne ke hukum ke badan hapok asfa hukum ke jong blai. Bat lada ublai lada ngin pe biang ya tu ka sam prakundal pusau. Ya la ka jutangan pun kain lemne pun kelai kata ka blami no na kremiang sentul jonga ongutrai. Tai ka ai ka bola kren ru umla asuban pun kela kum no tam nilai ya ka bola tho. Nya pai bat ngana kitab Exodus kelong balai puai ada khot ka bakhat pra hang ne ka kren syapang agi hukum ki bola wai. Onda ula wai no ban kren ha Moses ha ulum Sinai ula ai ha atli ki malu kniap jong ka jing pla. Ki malu kniap bala tho kain da ka sundiati ublai. Ha ki po jong Joseph ka hukum ka jong ublai la pass on la hikai pateng ha ki khon ki siu jong ki. Ya ka bangitip ya ka kum ka oral tradition. La ne ka jing ka hukum ka basyuhiar da ka jing kren jong ublai hau Adam nau Adam ha ki khon pateng jong adu Noah kum ta ter haru ka po jong Joseph kirang yo kita ki hukum ke jong blai lingba ka jing tu bat lingba ka jing kai ki bakilayo aklong ye long sem jong ki na du ba kidang kelung ya kane la khat ya ki oral tradition kata gamut ki sio pateng na ka jing kai jong ki mi ki pa jong ki na du bakidang red kini ki hukum ki ba ublai lo tho kidon ha ka kitab Exodus bianggal nong kaba arpaupat. Hang ne ublai uai ya kini kispokum ha kapor jong Moses. Ha kapor bagi hun Israel kimi ne Egypt ban lech Kanan. Balai badon kam ban ai ya kajing tho ha Moses. Ban ki hun Israel bagi nyok bu eki ha po kajakan tang tam ha po kata menakol kabo ublai lo ai ha Moses kajing betha. Untha kata benakol pandon ka jaka kentang baka jaka kentang tam barang taun tap hapok kasenduk jutang. Namar ba hak kapo bagi Israel ka syong hari Egypt. Saus pak lai pausnam. Ki babuan na gaji hikai jong ki imat kilaklet. Na gaji aklet bagi dong mani bletau. Na kata kadaong yo ru ki Israel hadin ba Moses ulet sulum Sinai. Kilaklet no bagi mende bentau bletau. Baik pun syoi yau Aaron bantau yau Moses siar. Hendai hadin kata kat bau Moses dang don halor ulum Sinai. Kini ki kun Israel rengkat baru Aaron kile tau yau tu Moses siar kata kum Kristen barong nyatip. Im dan kam syok bana pulih kata hendai nyepen. Hakapok bau Moses wan ulum Sinai wan ra kini ki artli ke mau kniam kiba thok lagi sindri ati jong blai bar Moses yo sneu ke jing hala ba ke jing ruai ke jing syat jong Gibril. Kum tahu pun pat no eki ada pi pulih pada kalau nong bersapo hantu ublai upak beng Moses saja sin man kiu sulum Sinai ban wanra atli ki mau kniap ki bersriem gitu ke mensua ya ki bawa pun pat baru ublai untok beng ya gitu ke juk kidin ya ki baladon ha gitu ki mau kniap ki benengkong baik kata ila ban syamna kitab Exodus kalau nong ba saupo ban ngin siapet pada sibit du ya kata ke ba bat hakal nong kebas saupo bat lai popra hang tungin syam ba ublai upa ya Moses ban thok biang ya kitu ki kitu kitin ki ba Moses ulapun pat bat ngin pai baik mentam baik no syaka Exodus kalau ba arpau ngin baik ya kita kitin ki ba thok biang pada da Moses da ublai ya ki bola ai Moses ngin pai bat ngana kitab Exodus kalau ba arpau kadkhat kaba lai men omyo kiwei ki blai na Lord jonga kata kali hukum ko berengkong kaba blai tho agni adli malong kniam men thau blai thau ila de lemne ka dur jong ka ai ru ka badon ha beneng sejrong lemne ha ka khandeu chapo lemne ha ka ha po khandeu men dam ya ki lemne shakri ki na bangau trai ba blai jome ngalong ublai ubathut chen Baperwan ne gajing palat kikpa ha kikon
haduk kebalai bak basau pateng menriu jong ki isi yang bar uba le isn ai ki hajar ki ba it yang bar ki basumar ye ki hukum jonga kan kadi ki hukum kebar ka hukum kebalai gong men ong thalai kerteng utrai ublai jomi naba utrai un pengsan yau ba ong thala ya ka kerteng jong u hukum ke basau kan mau ya ka sngi sabaton ban rakhi khu ya ka henriu sngi men trai ban men le ya ka kam jomi baro henrai ka sngi ka ban yau kalong ka sabaton yau trai ublai jomi hakata menom le ka ai ru ka kam mame lemne khun jomi lemne ka khun jomi lemne umrau jomi lemne kamrau jomi lemne ka jingri jomi lemne unong wai ubahapo ka phalor jomi na bahakin riusngi utraro thau ya ka breng bai ka khendau ya ka duriau ru baya barok ka badon haki ula song sngi ru hakata ka sngi ka banyau na markata utrai ula kurku ya ka sngi sabaton bar ula pengkentang khu ya karu kata kadai ka hukum ka badon ha umau lung kniap ubanengkong bar ka badon ha umau lung kniap ubaar pat ka onggum ni to burom ya la ukpa bela ka kmi ban penslam ya ka arta jongme hak khendau ya ka ba utrai uba ublai jongme ula ai hami hukum ka ba anriu ka omen penyap ka hukum ka ba nyau ka omen klem ka hukum ka pra ong menom tu bakhandai menom sakhilam ler ya upara marjan jongme ka hukum ka bisipau menom ikwa ya ka ying upara marjan jongme menumukwa ya katnga upar marjan jome lamne ya umrau jong u lamne ya kamrau jong u lamne ya umasi jong u lamne ya ukara jong u lamne ya ka airu kabadai ka jong upar marjan jong ya kini ki henriu teli ki hukum pat pratho hau mau lang keniap ubaar daya kini ki ju ke ba Jesus Christ Ukraine ha uto u bre ubawan barklis ya u ya siapang ke hukum in pek ya kini naka gospel kat ku Matius biang sisin kanang baar puar kat ke balai penyau uji suteu le tu hau men ya utrai ba ublai jome da donut jome baro bada ka mesim jome baro bada ka jemut jome baro kane kan kalong ke hukum ka banengkong bad ka bakrau ka peni hangi bahak kita ki molong nyap ki banengkong don sao teli ki hukum badangi it you blay daga donut jongi baro daga bo jongi baro daga start jongi daga jingla jongi bar khoi daga it shisha you blay na du ga donut maka jimut je berkat jongi baka bor jongi ngin sumar ya kita ki sao teli ki hukum ki badan ha umau kniap banengkong banengkong gong menum yo ki ki blin lo jonga ka baar ka baong menum thau blay thau lemne mani ka ai ka badan siap jrong lan ni setbian ini pokium kebalai. Kau menom ong thalai keting trai blai jome bag basau ke baong kan mau ke si sabatan ban rakhi khu ya ka. Kane kadai ka kau Jesus Christ kren. Ban ngi pech pada ke baar. Ke baar bu ong kum ni. Ke baar ru kalong kum kata. Men it ya upara marjan jome kum bailade. Hakita ki ar hukum. Lasdin ya ka hukum baro bat ya kinong itulpa hang ne u Jesus Christ upun syai ya kita ki atli ki molong kniap dadangi it ya ublai daga donut jungi barok ngin sumar ya ke hukum ke benengkong hadu ke basau kare ke jinga dei jungi ba ublai badangi it yu par marjan jungi kum bailade ngin sumar ya ke hukum ke ba san hadu ke basipau bar ki par marjan ba jantam jungi dei ipa imei jungi dei ki bahim basem jungi degi men ki para jungi nang tas ki pramarjan ki lok ki jor ki jungi dadang ila ich syaya ki pramarjan bagi palok jungi kumbaila de minum kwa ru ban peneran yai pai mele jong minum kwa ban penherdor ya ki hanu kanu gedor ni kwa ban kentiu burom ya ki ni kwa ban burom ban kongo ya ki hoi shisha ban kongo ya ki kat kum ka tin jong blai kum tho apostol Paul sya ki prabang ya Ephesus lang basau hang tu ka kan bangin ko ngu ya ki pe ki pa how try
Kata kamut, ya ka ai ka ba kikmi kikpa jungi kikai, ngin kau ngu lada kimi persya bat kamon ka jong blai. Nang ta, nginom kwa ban penyap yenu ngin penban hak jaka bangin kwa ban penyap, ngin kwa penban ban penklain ban pensyak yaki ban yarap yaki. Ban nginom kwa rui galok jono. Lani ulok jono. Ngin sobha ba kawai galong ying galong ka baklain ka bakmen. Mdon gajinya kini lok, mdon gajinya kini tengah. Bat barok ngin ye imsuk ngin ye imsan. Dalang ye buat sisya ya kini ki hukum ki jong blai. Ban nginam kuat bantu ika kepada ki jong permarjan jongi. Nginam kuat ru ika kepada jong permarjan jongi. Nginam ya sakhilam ler persya yu permarjan jongi. Nama kajing sakhilam ler kalong kum kajing penyap breu. Kini kisngi ba mentali khot ya ka kum ka karakter assassination. Kalong karakter assassination. Ladang ikran persya yenu kalong kum bangi penyap ya tahu breu ya kajing long gajong. Kini kidai ki sipau hukum ki bau bleu ai hangi. Bat hapo jong ni ki sipau hukum. Lara ki breu ki don sisya ya jau kris ka jing im jongki. Lara umun sema ku udon ka jing im jongki. Kinom kwa ban pun kanya ka weiru naki. Kinom mi ka jing mutru ban ong ban ikwa ka tengah jong weipat. Kinom mi ka jing mut jongki ban kwa ban tu ya ka jongki weipat. Balai ba ka perthai mentak adap. Da ki kam baman ki babon. Ka jing klemsi. Kajian tu ya tim, kajian penyap beriu. Kalong nak kadau berkongsan bagi beriu ki perkat. Bagi hukum jong ublai kim terikap su. Ki ong hana bala pen im yang ini kajian ai. Cina kata kadau ki ya ki hukum jong ublai la bu no asyarut. Sosi ban ong. Bakum kita ki jiang ne pertai. Hana kum ki Kristan ki ba e ublai ngidai ban yaikan mau yakini ki jihikai kawai hadin kawai pat. Ini ban by heart yaki. Ini ban pelindat yaki. Ini ban don yaki hapok ki donut pakai jimut yang perkat jongi. Kata kada ika jingkular ke jong blai hangi iwai piwai bada umun sim bakot. Ontok iki hukum jong blai ha ki donut ki jongi ba ke jingmut jongi. Ini pai bat ngamenta na ka stiu apostol Paul ki Hebrew kal nang bisipau. Kada khat kaba khat san kan rew, kan nyau. Ngan pulih. Te umun sema koi ru plahangi. Namar hadin bulong. Kane kalong kata kajutang ya kabangan tau. Badki hadin kita kesengi ong try. Ngan bu ya ki hukum jonga. Hakironut jongki. Bagi jingmut jongki ru. Ngan toy ki. Bagi pop jongki. Bagi jing parat jongki. Ngan om ken mau syu. Lara ki hukum jong ublai ki dan haka jing mut baka donut jongi. Nginam kwa ban don dawai padu ublai. Nginam kwa ban tau blai tau ban mani. Ya ka ai ka bamdai. Ya ka ai ka badan habdeng dan hak hendau. Balada ngi ichi syai ublai na donut jongi. Nginam keren thala ya kerteng jongu. Ngin jin la keren buram. Habangi keren syapang ka kerteng jong ublai. Ngidai ban na keren buram ya ka. Bat nginam kuaru ban pun kenya kasih sabatan ka ba ublai ula buk nang panlong ka jingkan mau yang iwai piwai badai ma unong tau unong pelong unong siuspa ujongi. Bat ngin buram ya ipai me jongi. Bat nginam kuak ban penyap yanu. Nginam kuak ban klim yanu. Ya kalok lani ulok jono. Nginam kuak ban tu ika kepada jongki. Nginam sakilam ler persyak yanu. Bat nginom kuak ika kepada jong permarjan jongi. Ngin jelah kuak ban ai. Hai jaka pengin kuak ban syim. Kata kadai onda habai ki hukum jong blai ontho akhiranut bagi jumut jongi. Da kabor jong mensi makut. Kani kadai jing kular ka blai lu kular nang ta jongi wei pi wei. Bat ai bakini ki jihikai. Kiba ladon nadu mendai kulong. Nadu syua ba on blai onthawe ka pertai. Kini ki hukum jong ukradap dan. Badai nak ada ba don ki hukum ru bersami kapop komuniau. Puli na kastiu apostol Paul sigi Rom. Kalau benyau rekod benyau ang tu. Bakum no ngan tips pangji ikwa. Dai tanah kada ba hukum kalau ong menom ikwa. Te u Joseph. U Sotho. Bada u yatia bad kalau Potifar. Ula klaim persya ya kalau jong Potifar. Barkali ka pop persya ya ublay. Tengiru hakini kisngi. Ladangi priang bayangi lapan da ka jingai ai.
dah ka jing ai ke jong Jesus Christ ni dai ru ban pediang ya ki hukum ke jong namar dai ki hukum dah ki hukum ba on bishare ni kata ka dai ka jing hikai ka bang ya yo dak bishai nak tin jong blai ba da ki hukum hi ba on bisharu ya ni dia kata kadau ni dai ban long ki bursiar hang ne hau Jacob kanong baar rakhat ka bakhat ar gong kum ta tu kren pi bat kum ta tu le pi kum ya ki ban sabishar dah ke hukum ka jing pen lai lut hang ne kamot yang ni on bishar da ki hukum kahima ka jong blai ka don ya ki hukum bat kini ki hukum kide ban yai ne bam jukut bat kibril jong blai ki ba it jong blai ki ba kwa ban don hapok kahima ka jong blai kide ban it ru igni ki hukum kini ban buram mi gini hukum ke bau lai ukam la tho eki ha kasni sham la tho eki ha ka kot sada han rei la tho eki ha umau ha ki atli ki maul kniap naman dawan ke jing selai ru kinom sneu dawan ke jing ploding ru kinom sneu kin ne komjo ala tho akasni ane tho akikot second ing bagenjot kane ka pen I ba ublai shisha ula kwa ba kan ne bam jukut nak kata kadau rula thep yaki hakasenduk ke jutang ya kata ka benta nginu mikren hagini por hanrengin si pule pat hadin ada ublai usha engi baginya pule ngin si pet pat hakawe ke por kata ka benta hanrenga syukwa penyetu bet tak besai bagi hukum jong ublai kum bagi ma jong ukan ne bam jukut ublai ru unbu un perskami hukum jong u namar kum mengle pule na kitab Psalm 68 harway kan menyoba prawang bagi kam kiti jong u kilong kajin shisha bagi hukum jong u kibas kam la pen kam yagi junom na mala penlong yaki haga hok ba kajin shisha kini gini kai ki bang yo nak tin jong blai bagi ma jong blai kam la ban exist la ne ban don kam da don ki hukum kano ki ma perthai ka bakam hukum ngim jutip kum kata ka hima perthai la ne kum kata ka ri perthai kiri ki basai kilon sibun ki hukum ba sibun ki an ki kanun ha ka bakila ban sinshar renti ya ki bri ki jongki ya ki khon ki rayot ki jongki kum taru blai udane ki hukum jong ki banne bam jukut ngin si pule company apa de ya ki benta ki bang sa jong kane ka jing hikai ha jade bagi hukum ki jong blai kumnu ngin tip bagi ne bam jukut ngin si pet shishu khamadin do bulan ku yang i wei pi wei kan bisa skor gini gini kai ke balengkot bat ke ba khendiat khnang bayangi on pun kre pengilong gedong sang snong haki ma ka jong blai to ai bo mun se ma khoi unyarap yang i un tho i ke hukum jong u blai haki donot bagi jumut jong i khnang bangin nomle pop sha yu blai kum ba ong Joseph ku blai sibonya pi ke be ngap bisa skor hang ne por ngi pendem biang i kle ajing duai ni wana khmat jome ya try ublai banai ngo ye me ne gam ta jing ku baro bagi jing la sabun ke jome baro ke mala ai hangi wei pi wei da jing e ke jome mala rimer sumar yangi pa mala thau ni kabu galat yangi binyo asnya wi tin jome lengba ki noi thul pa ke jome ke mela persan se me ke ba tho yaki khna manong ke jing hikai yangi wei pi wei don kar bangi ke si por ke bang sa ke jing jongi baro kabangi pen kre balong gedong song song hikima jome hikai ru yang ibin I lepa yaki hukum jome nadu menta khnang ba onda habin wan hikima jome ilong kita ki break we imsuk ki muskemen ban me shi ki bam jukut don kat bar khoi ki bisa skor ki besngap gene khubor ke belengkot ini pan ger parang teng Jisu amen.